ngâu pháp thầy một trai làวันกับเบอร์ไทยกันยางูกีดอนูวารอกินยาแครบันบูรำเสียมยาอูบันบูรำเสียมยาอูบันบูรำเสียมยาอูเสาภาพไทยอุตรายลาวันกับเบอร์ไทยกันยางูกีดอนูวารอกินยาแครบันบูรำเสียมยาอูบันบูรำเสียมยาอูบันบูรำเสียมยาอูngâu pháp thầy Giêsu sen sha ki briu kin yai riwai tada ki mau ki lum ki thot kin sawa pat snow bhat kin sawa pat snow bhat kin sawa pat snow bhat u sen shada ka jing ai e ki hi ma u pen le kaburom jong uban pen pau bat ka jing it bane bat ka jing it bane bat ka jing it bane ngâu pháp thầy utrai lawan ka ber thầy kan ya ngu Ido nu ba rokin ya kre ban burong sim ya u ban burong sim ya u ban burong sim ya u sen shada ka ching ai en ki hi ma u le ka buram jong u ban pen pau bat ka ching it bane bat ka ching it bane bat ka ching it bane